Ngap yang sebhai pi kinong kerjaan ya gani ke channel khasi. Bad ha gani ke video. Isar mebon iba kertong jong ke BPP pentor umkra. IA ya gani ke feedback sya ke pentor umkra sya kinong kerjaan jong Tongin skap kumno isar mebon ong ngan puli ya ka. Habang perkhat syapang kane ka jing sya remno ka jonga ha kane ka election ngamla klem de snyosi habang akan mau kat no pila kersyan rat ba yanga ngala persyang Henry ngala sya remno ngalang umat habang perkhat hado kat no pia it betsyanya yanga panwanra ka jingkela nagbenta ka pateng bad ki khon ki kti jongpi ngak thang ka mensim bat ngatib ro ba phi kham snyosi bat kham thang ma phi ban yanga Henry ngin hab ban ya piang ya ka jing penya jong u blei panajrong ngila ya duai shidram u blei ro ula chuba ngin hab ban piang ya ka jing penya bestat jong u blei namar ngiyo I tang da kikman pakin jabrio om da kikman pakin jaman se san hajar nyos pa kibriu ki bekersyan ya upra ki dai kibriu ki bejit ya ka hok bat ke chisha san hajar nyos pa ki dai kibriu ki bombe pisa bat san hajar nyos pa kibriu ki bawot na benta ya kala wei ki khon kikti bat san hajar nyos pa kibriu ki bom shem la de tat dor ya ka long rinjeng ya menta job ke pisa bom hok bat ka jing kwan shimet ya ka hok bat ka jing shisha Henry ka ya jong ikan sawan kane ka dang dei tang ka jing sedang jong ka jing yale ban pen khoi ya ki politics ngidon kam ban pen khoi shua ya ka ru kom perkhat jongi ngidon kam ban pen khoi ya ki nong yalam hakich nong ki thau bat ki dong ba pher ki ba trei na benta yalade om na benta upai ba kentang yawai ngan om pat manthai kanne pila yashanya nginang yai trei shirham shosho nang ne shakmat ngan saya khun saka MP Lashem Snam ngan yakun hado banda poi shaka thong jong ka ching jom naga benta kala wei ki khon ki jong ki kti ki jonga bat jong phi khuble shibon ya ka jing e bat jing shanya jong phi me bon ji lamdo